Kubor nakaslem jong unongsan hima. We want loyalty. We want loyalty. Kidukot jong ki artali ki kanhon seng ki bahap apo ka safe and trap mission bakon top ya ka HYC bat ka HANM kilami biang menta ka singi ka khat nyotri ubanay na wing arajar arpuar banra ya ki plakat lembat ki lama haringkat ki jingperta ban ap yu sembut menteri rang ba uba prestun tensong ha ka jingwan ka jong u syasor nong ston MDA government. We want loyalty. We want Kitegi kanhon kila ap yu sembut menteri ha ka ni ki jaka halat jong ka surak ba nong ston bypass bat nong ston sok pian ya ka ba prestun ude ya lenti na ka te ka jaka ban poy syasor nong ston laban ka daw hang ni ba kitegi kanhon Mario poy sembut menteri kila pertaru ban penpau ban dawa ban pentrai kamno iki khandai teli himan kiba kentop apo ka safe and trap mission bat kiba kentop ban dawa ban pentrai kamno ega inline permit ha ka jela ban penrong no ega ktien khasi ha ka kharnet ka ba prajong ka riti sanchar ka ri India ban penbet biang ya ka MOU halor uput usam ban pen kan ria no ya ki harijan bat kiwe MDA government. We want loyalty. We want ngimban se ban mi simi shamadan ban persengau yang sorkar ya kimat jingdawa ki bangi lathap ha kani ka mission jungi bat kani ka mission jungi ka de ka thong ban pniyo ya kini ki khandai tili kimat jingdawa ki ba ka tunre udun kam karke kita ki ketop ya ka ILP ban penrung no ya ktien khasi ha ka schedule ko bapra nangta ban weng no mardor ki harijan kumba ka sorkar kala kular nangta ha ka bari bagi jimbom yo kam yo jam jugi kon samla nangta ha ka bari ban penbej tikna bat penbej bha ya uput usam jong ka jela Meghalaya bat kiwi de ki bang latan sat ha ka ni safe new trap mission bat kani ka mission jungi kanum sange bat kanum sung tha hi kat hadu banginda penjob yi kini ki mat jingdawa jungi bat ondang ila job ya kata ka jingdawa jungi kata ka mission ni ong ba ka mission complete tihang ni squad ban kum thok kan det ba balai ke surkar ka iben balai ke surkar ka le matla balai ke surkar ka le bom patiau shu ya kani ka ILP ke ba kala de pas ya ka resolution nadu arja ka kandai lesik ngisgo bonong ba kala bandai ka resolution ke ba ki pas da ka jing bom ban se namar bala da ki don sisa kata ka thong lani kata ka jingkwa kumba ka bri hunyu turap ka kwa kala de ban bodden ya kani mentala kunjo segi sau light snem tam sau snem balai ke susngap jajar hadu menta ban kalong ke ai ke balengo ban kentho ban penpau le se ba balai omla ban penrung ya kani ka ktin khasi jungi ha ka khrit ka pralan ya kata ka schedule ha ka ba wat ka ktin nepali ka ba kidenya soy ya kata ka treaty house nem ka kandai pasan pau kilala ban penrung ya ktin nepali ha po ka schedule 8 jung kari India ha ka stil nomor bakat sau kat ba ka ktin jungi pade ka ktin khasi jungi kini ki khasi state ha ka ba kilia soy ya kata ka instrument of accession and annexure agreement nadu usnem ka kandai pa sau pupra ka ba la pediang menjur do governor ndai hadu menta ya kan ktin khasi jungi ompat la ban itu MDA hapo ka jialam jung konrad sangma kumu chief minister bodu president tensong kumu deputy minister harangkat kiwi pat ki minister kemud ba kidi ban semia ka jikir kle na ka benta ban penurlong ya kini ki mat jing dawa jungi bat ladang ngi ka pateng jungi ngim dawa menta lano syo kadi ka pali lani kadi ka pateng ka benta ka jungi ka bangi ngi e menta ngi khun ya kani ka menta compare langi job ni ram bat ka jingi khun kandang yai beteng hadu lano ngamla bataya kata henry ngi kat bangi dang la ban ring mensim kani ka mensim ya khun jungi kadi bandon bai kadi badang don bai kam ngimtip ya kata ngimti kana ya kata bangi job ni ram ngimtip ya kata henry kamat ka ba kamado bat kathong jungi golong ba ngin complete ya kani ka mission jungi ngakwa ban sengo ban ong kumni bagi pajba jung ko bri nyu trap kim de ban sutu bakala
Mo kim de bensutu bakala ba kini kiseng lani ka de safe new trap mission kadon da ka air ka e jingmut basildat kum kata kam don ye kum kata henry ngi taw ya ka ni mission jungi ban penurlong ye kita ki jingdawa jungi hagru kom ke badai kat kum ka riti sensar jong ka India kata nginum taw nginum tip ya kata ka jinglong hakasan himasima ngim tip ya kata ka political taktik junur ngim tip ya kata henry ka ai ka bangi dawa kalong ba ngidawa na ka sarkar Meghalaya Konrad Sangma bedun buram jungi udah chief minister haba wan shano shaga jaka jungi ni penpau ya kata bangi dawana chief minister ngimtip udah ngimtip udah naga senga yur ngimtip ndrai udah chief minister jong jala Meghalaya namar kata ni dawana ba udah ban sngoto ban pediang ye gini jing dawa jungi menta ka sengi jing wan jong iba preston tensong hang ne hapo nong ston ngingim dak ngimtip udah naga parti ayu ngimtip ya kata Henry ngiti kena, bar ngitip ba, udah putih chief minister jong jala Meghalaya. Udah putih chief minister jong jala jungi. Namar kata ngi kwaban pedi hui kini, kimat jing dawa. Kibadon kam, kibah kemado, kata ka dek ILP. Bat kiwe kimat kembang kadau mana. Namar kata kadau, ko kipat ba jong ka beri hunyo trap. Om de ba pin sutu bakala, hakabai de ba kene benta. Da ka ba ong kumne, da ka ba ong kumtai. Namar ka jingi ki jungi ngi ki da galanti ka ba. Jai ngi ki kat kum ki hok. Bat ngimtip ya kata ka jinglong hakasan himasima henry ngi ka sukar India hakabai de ban kumno banito ya ka ne ya ka jaj benreu new trap ko jungi ni namar kata ka daw katkum ka constitution jogor India ka preamble part 3 article ka kendai si ngiyeng halo kata ka hok ba ngi yai dawana ka por ngi don ka hok ban pensengau number A ngi don ka hok ban pensengau number B ngi don ka hok ban yaki lengba ki lat ba jai claim na penom kami ki tiar penmensau bat lengba ka si ka ba ngila ban thau ki union ya ki association ba per ha ka ba ngila ban pensengau sya sarkar bat ka jingle jo sarkar Meghalaya ha kini ki singi ki pementa ka pausai ba kalamut pun khaino ye kini ki hok jungi katkum ka artikel ka bakar kandai naga preamble part 3 Tilada ka kwa ban pun khaino ye gini ki hok jongi kala de ban amendno ya ka constitution banginum la asu ban form union banginum la asu ban yeki banginum la asu ban penpau kino jing persa ya ki program jing yeki jungi ka sarkar leng ba katanat pulit ka punun kam da ki bor ban weng ban kendang banom sha yeki nong ri India ngala banong ka ba kentop yengi kasi bangin penpau ya kata ka jing persa kumbala jia ha kanega ha kini ki singi ki baladap haram rai kajing penjari 144 CRPC hang te po Shillong ru po secretariat ru kadai ka hok bakila pun ken ya kata ka hok jong unong India ban penpau ya kajing ya ki jing pensengau ladak mentakin khang talano ya kata ka secretariat syanu syu ngin let penpau ya kita jing sengau ladai kita ki mat jing dawa jungi kanu ka seng balang kimdei ki jing mentoi na menta kanu ka jat benreu handrei ka dei hina ka menta jong borok ka wehi ka jala Meghalaya kata ka ba ni kwa ban penpau so ba nomor balai menta kwa ban to ita bon ki pai ba menta ki sengau tu bakala da ka ba ong ba kini ki seng ki persa HSPDP ki persa UDP persa NPP nale persa kongres mo ngim tip kita ngim dei ki di khot jung kita mo ngim tip ya kata handrei ngi persa ya ka sarkar ka ba lemat la bar ka ba lekelut ya kini ki jing dawa jungi ki ba la da ki post dem kim dei so ki jing dawa ki ba dang menen ne men cisgi handrei ki ba la da ki post dem baik minta suai nuk sakum kanika ILP mau kanika ILP ke bagi lapas ndai kalau ngubak supas kai nomor balai kim bodien mer kim le ye tin ma katangi pen sngau biang menta kasngi syaka sarkar Meghalaya lengba deputy chief minister bawan chane menta baun subaban sngau ban sngap ya kani bad baun putri kambador compare ya kata la ulong kumnu ngimtip ya kata Henry ngin ya le hadu baglada ka mensim jungi nginang laban dengan mensim ngin ya kon begini le hadu ba job hadu ba kanika mission jungi kan complete